Te hagani kapor daga ba burome ya orang ba senang ba wes ba shimi gani ka banta ban penyaj ya gani ka program gani ka step ya u secretary joko senang ya ka executive committee bro kawai ya ki nong elam ki jungi hagani ka senang ki nong trei ki besirhem ki janga ya phi ki reurang ba baro ki ban ringkat bangi ya ki nong senang baro ki bala yadan hagani kapor bat kum juru ye gitu ki ba amla abani don ringkat bangi le si kidan ki daw mo ki beken hapan don hagi ki sem ki jengki ngai khublei kerpang ya paro ki nong snong jong ka snong umyo pomlakrai ye phi ki hep ki bret ki kon samla habang asngap na do mane badang kren da urang ba snong ha ka ktin maj phang bat kum juru ba kren da ba dolar te kababon na kabangamon ban keren gila dep keren nut kini te imat ngasa astang man syong khublei sibo ni fibaro mo ngampoi perkhat ba kajing pen kre kandalong ka ba kraw kan ni gani ka ba isong kun ka ba isong khia ladang atip kumni tang athrai la phong sut ding time na si te to khublei sibon nadu kitu ki nongrwai ki samla kilong kami kemjo ki belai priang nang do nate nak khmat ka jingpen kre ka jingpen khrum jompi ka jingkren priang snobha ki jing ai ki bobon ki ba ngam da khmi lenti ngani tho hok ka jing shisha namar gani ka jing perkhat ka bawan hangi bangan lek bandrung shigi snong banai khublei namar gani ka election menta ka compare ya ki election ki beladap Angte apo madan la nong krem la dap bo pai ba la palat lak obo position nong krem constituency. Namar kidon shibon ki pai ba ki bawan ki wei ki constituency. Bani kemenlem ha ka atrik ya ka jingjok ka jong ba arden. Te ban nga snuthu agani ka sngi bon na ki nong kershan ki janga ngam sim layo bani khoblei kti ngala thaj palat namar ba hagani ka teo hi paros teo ngala khoblei kti ki pho hajar ki briu. Kamyar ba ki weikin ya khublei ya ki hajar mo ngar ki phojar nga skwa nga jusno tra bani khublei ti kat hadu banga snoba kata kamet kala tolot te aga to ka sngi artarik ngam la shu bani khublei ti bon than bat ngala shiphoduna ngala the ano te ngala snodei namar kata kadaw bani gando ya ki paj ba banon ai khublei ti ki bobun shakata ke than khairim bon ngala dep te menta nga sa astang kini ki than meliam shane ila don ki snong ki bangila penbet ringi hapan pensange no naga jinge tengko ki kam ki bamla ban kier tenga snotna ba kumning yo bani kendo yepi tengyamla klem da pen pau ye ga jing sngongo ka ba kraw ga jing yo blei bale lambe ye ga jing em ga jing bla ri bla sumar bla da wala keringi badru ka ba lese ka ban sa khana pateng pakit Hadin ke Jimmy Jong ke parti ke bathmai ke bangil ai ke teng ke voice of the people party lene ke sur ka jong upat ba ka jing trang ka jing angnut jong upat ba ya ka ta ka jing kala ba ke banwan ha ka ni ke jela ka jingi te ka jingi linti ke jingi ngila long kumni ke bangilong manta mo kumlaya panpau ngila job saungut ke amali but ka jing job ka jingi kamde tang bangi job saungut ke amali Nrengile job ru ha kata ka jingele election giji ha ki saubanta jong ka jing job banga shukwa ban pen snow yepi ha ga ka por ka jing job ka baning kong kalong ila job ya ga por pisa ila job ya ga por pisa ka party ka bayang ha ka nongrim ka bani khon klem pisa ila job mde tamangi job ha ki sau tali constituency nrengile le abharu ha ki babon ki constituency Kidon ki constituency ki bangim don tang ya ki polling agent rei ngile yo ya ka jingkashan ka bakhlain ka bal poi san hajar na 100,000 tam kani ka pani ba ka don ke ka bapla ka tagari ka jing job ka baning kong ka jingi ka jing job ka ba ar ka jong ka voice of the people party kalong kata ka jing job mo ka bangila job na ka rukom perkhat ka barim sha ka rukom perkhat ka bathmai ha ka jila meghalaya ki jong ba Ka election na Meghalaya ka pair namar ki briu ki pej yo briu om ya ka party ka bangi ong aktin pareng ka personal centric nreimenta ha gani ka kinti ki briu kim pej yo briu ki la pej ya ka party but mentally ka jingdawa yo pra ka sirkhai bha
Nagam ta ke MDC election bun ki bang ai Arden ngila ko pra sini ki mong ai candidate ki ong ai pra te kata ke jingjop ka ba ar ka jingi ka ba snotna kom ginong elam jo ka party ka balai ke jingjop ka jingi kalong ngila job shisen ye khon ye election ngila job badla itho ingi kom ka state party ngila rengkat bat ki wei pat ki party ha ka kerdan kom kata ka party ka barang shuseng thamai dang khendiat por jingjop ka basau ka jingi kalong ngila job ye ka e ka bangla depan kren hang te po sorang kham baga voice of the people party kan se shimno ye ka jaka jong ki seng rulum ha ga ni ka jala ka jingi bat kom bagalong mantahi ki pajba ki la phai khmat sha ka voice of the people party lading ye kren ye ka seng rulum ki pajba keleng kari menta ki ong ka seng rulum ka bangilaban shana ka ba paka ka de be satang ka VPP kani gam ne ka banga ko kata ka de ka jing shisha kini ki jingjop ki jingi ha ka jinga linti ka ba lingkot e te abangawan kumni sha ka ni ka snong mau sha umyo nga kwa abanai khublei ki nong kershan ki be e ka jinga ki ba hapreng ka jing tenju le singal banong ka ba me ding pila yeng scam ban kershan yau Arden omdei taman kershan pila lutru na ledi banai ya ka jing kershan ban Punjab don burom ya bat ngalayo ru ya ga jingjop ka badon burom nga thraim pat don nong krem constituency obala ban tam kumbatam Arden ha ga election mo 1000 tam ban tam ga dei ga jingjop ka badon burom te namar tanga ai khublei ya phi ki nong kershan bat nga jubu ga jingkali ha bangale keleng ngong ke ei ga banja lare kini ki khatlai 1000 tam kim yeng scam ha ga election ka bala dep ke ga banja nginumyo ya ga burom kumbangiyo manta Dainem daine. Nginum yo ya ka buram kumba ngiyo menta. Menta ka nong krem constituency ka yo ya ka nam ba ya ka buram. Ki pai ba ha ki I bengia sa ki ai khublei ki pai ba jong nong krem. Ba ki pai ba jong nong krem ki nong ki basta. Bara bangiyo buram ngimyo tang kita ki khatlai hajar. Tam ki ba kershan yo Arden. Baro ki nong chong snong jong nong krem constituency ke yo buram lang. Mo ki bam kershani uba Arden ru ki yo burom lang tena mar tanga so badi ban ai ka khublei ka ningkong e kita ki khatlai ajar tam ki bale yeng scam re ha bangawan nang ni pat ngam ko aban ye kren tangi kita ki khatlai ajar kumo emeli mo nga ko aban ong hang ni ya kitu ki ba klem kershan yo ba Arden ngare u emeli jong phiru mo ngam dei tang emeli jong kita ki khatlai ajar ki bajie ngene me pet khmat ngene me pet dong shu ngene trei ka kam nang ni shakmat nga kwa ban kentu ya kinong song snong hapo umyo wat pet yo ba Arden ling ba jong no ru pet bet markmat yo ba Arden namar nga jio snow ye ka jingong yo ba tengim don tao tamba isi yo ti nga ong khampa pet teng ba ti apa pet bet direct yang mo tenang ni sakmat nginum pet ling ba jeng nono nga kwa ban le chi yung ba Arden tamanga thaj ban le ling ba yau ba Arden namar nga hap ya ling ba nati nga hap ya ling ba ni ngong im don kam ya ling ba one bet ban ni kuno mar khmat nga ling song ba yang ni nga job runga song ni nga rem runga song ni arjar lai nga rem nga song te nga job menta si post nem nga song te nga rem san snem ni nga song nga krem kan rea redang don ki bampat tip bangadang bangasong ba yang teru namar balik kidang ngat ha kitu ki jing ki priu ki badan por banwan rung ha ki ying ki sem ban pensuthu bakla ma o ba Arden sa asyuan te phanle te no chano tang so bakat khon masai te what you snap you habadon kam haba suthu bakakam kai tung kho baru emily ngan haban li wa emily one bet marwe klemi weri no mele saya tu khana hadin de pilawan ke nyubo sniu no ba ya gendo no me gendo o ba khor no bo jam ndrei pishu tip ya ba Arden ling ba ki wei te phimpat tip ya ba Arden no bo shisha no ma phimpat lap na la di dang don sibun menta ke badang tip ya ba Arden ling ba ki briu ki ba batai ngala sa hanim tala arpus nem dang tip na ki briu te ba batai pat tip na la di te kani kadai ka ba kwa banong hapreng jong phi ki nong song snong lara phiwan ka kam ka bangala aban le philatip ya ka jinglong ko jonga ya ka bangam la aban le philatip ngam jumlin ban pendut por ki pa ba ngam jumlin ban kular reng ya persang ban etrei ka kam lada phi itho yang akan no phi wan pa ya ka kam ka bangam la aban le ngam la hi ban le
Nai lada phim itu mana yang phim dai nong kersian juga piwani ke kam ke bangade banle bar ya ke bangala banle nganle kata kade karukom tray kam ke juga tenamar kata rau ke jingwan ke juga hakane ke step kalau man ai kublei ya pi ke nong song snong ho ning kong what is no pair mo ngahap ban ai kublei hi ya kita kibala yang scam kalau long ke buram me ke snong ke long ke jingman toy baik kumalong menta ya ka kerteng ke jong MLA jong pi mya thu khana tang hame ghalia laya thu khana keleng kari India 4 judo nu MLA hari India banut ban penrem markhmat yo governor ngangong ka buram jonga jabri kawan hakmat ban ya ka buram ka jonga la bandon gi baong o ba arden ukhlem akor ka diu governor ule agum tu hanga ka akor jonga ka don sedin ka buram jonga jabri kawan hakmat lada uni umnang ban buram ingi kum ka jabri wan ka jaga ka jungi ukren ka tin ka bangim su thu ngan ha banai ya ka khobor ka basai u bangim la ban preng ya ka jingle ajung mo te namar kata kadau kala ra ya ka buram jong ka jat menriu kamra tang ya ka buram ka jung ba aren ka ra ya ka buram jong ka jat menta ki sedang men tip pleng hame gale don ki khasi don ki nongelam jong ka jat khasi ki baslor ki banot ban keren ni ka ji ha to kata kam di ka buram ka jong pi ladang are manga pinyo e ka ni ka buram pinyo Pinamyo ya gani bro unum dan banut ban keren gumto hari India pun kita persya ya ka jing keren ya ka ketin Hindi kita ki bengyong ki non Hindi speaking states sa South India Shanesha North East sa Mizo pun ki persya ndai ban keren mark mat yau governor padon banut kada ye history tega diga puram ga nyepi ki bala sei yau tau khundap shenrang jonggari ban keren ban long ka puram ya ka jat menriu tang kendiat singi gila yo ban song dorban ringila ra yikimat pek kini ka sarkar ka bajukran he san snemen shapi pek tv mo ka jingkran he ka jong kini kumno kam trai badai tamaki bala ban penbe upur sam krwit barden makani ong no chim star ngi ya ai buram lam yi ki pamen swaru ngim ong badai tamangi dainem daina abangi kren ni ka jing shisha kalong kumtu tenamar kata kata ke ke ba ngidon kam nang ni shikmat kalong bangin sngoto lagalong hasnong lagalong hangnong no ngemdei bandon ya kajing shepting ban keren ya kajing shisha ngasnotnat ba habang asngap ya kajing keren juga ba dolar ya kata kajing patha kumno bangin le kemen soba kata kadi kajing kwa kajing ikum kenengam mo ngem ju kwa ban pin sngosi ban pin mong inu no ban kho inu no kam judai kajing melin kajing ya dagalenti ka akor ko puram bar ka ege bang snotnat mata kalong ba ki pat ba keleng kari kila phaikmat sha kane ka party kajing tenamar kata ka thong ba jungi mata kalong ni bo ya ka thong bangin senshar marwai hapo district council agan ka snap ko kata ka thong ka baning kong ga jungi kong ka party ngin senshar marwai hapo district council ngin pen job yo MP jungi tenamar kata ka jingele kadang kathma kadang sedang mo ka jing job jungi ki saungot kalong ka jing sedang jengki AK kiba bha kiba pernai nagam takini ki longdin ki mandi o gadan shibon ka jing bakla ka jing lenti hagini ki san post nem dagi nongelam ka jing ngen hap ban penbe ngen hap ban penbha ngi hap ban penbe ang khnang ba ka loi jing ni ki khon ki ba hep ki baret ki jing kanong ka loi ki ba suk ka ba shngan bat ka badan jing kermen ngi hap ni khon mangi menta dena mar ka tanga wan hagani ka por barong tong ini trailang nang ni shakmat ngasnotnat ba hagani ka por layai penya ya gani ka program ringkat bagasnong haga ba urang wasong usime ka banta ban penya ringkat bagini ginong tray ngam snotnat banong bangin shelehi mo habaga don ka jinge tray ringkat kumne kawan ka jinge jan ngine pe ke bangila bale nagam ta ka snong nagam ta ka constituency banam takari barka jat benrehi barok kawai kalong ka jing thrang ka junga ban isha baga jat benrehi khasi ka de ka wei na ki jat benrehi ka baki wei pat ki paramarjan ka jingi ki parariulum lani wat kari India kan buram ya ka jat benrehi hadu mentangi dang ja buram kum ka jat benrehi mereka jimi jong ka VPP kum banga ong mau nga ong kumno habanga kre meeting keleng ong ngadwai malaga singi mau try ngam tip kanumen ai hengi ka VPP ya kita ki MLA hagani ka election ka pamata noi tanggawai ka mga tip kalong baga jat benrehi ka don kam palat bamen bu ya ka VPP ha ka benta baga nong ka jingsngan kanong ka jing mentoy ka jing kerkhu ya ka jat benrehi kan long ru ka buram me kan mau se ka MDC election ini kan mau ka MP election bagen wan ra ya ka ta ka jingkala
kenang ba kata ke ngatrai kalong ka phla phi pe kampat judan election kum kani menta bawat hadin election nu dange roi prasa adu menta kapa phla ba ki klong gi berit ki temen gi kro ngali keleng kyong ini temen ki wan pentapot na po election office haying syong bai angno arden ngakwa thabo arden kimdei na constituency junga kidei na mau plang kidei semolai kidei sekeleng maur keneng hapo slong kalong ke iki ke phla baki bri ki wat yau tong nong elam kadai ke buram namar kata ya kan nongkrem constituency kai ke banja menhagani ladanga ngarai ban mi no na nongkrem hadin bangarem ladanga ngarai ban le yale na molai philai kumno kalong hamolai menta katnu utam utu kandidat ubamdan ba itu uni UMLA junga molai wan haying junga hagini gisngi para wan haying junga kiwan kinong molai ru ban ya khoble yanga kilong keme usong hasnda junga kim itu uri UMLA jungki kila ada persian deh dalai songkai ban nga lai songkai kat tu ane por ngong ne ki UMLA jungki oh dia mapai se wah ilai kersian nom ta kani ka pini namar ba kata ka jingit namar ba ka molai kala khot yang abangan ile no managani kyong kenyo wan no mele asyu no nong krem yo rem biang sa set biang ong ayam ola dang ile ya election ngani ile ben nong krem la dang ngamile na nong krem ngamile election show tela dang ngaki jingmot kum ki wei pat mo ki ba plei ki rem nang tu ki phet no shwei bon ngut ki balong kum ta ngathrai phinum yo shu bar den kum amri jung phi te namar tang ila won phi la yeng scam ha ka nong rem ngaru ngam sim la ya phi ngila ya tre ringkat ma phi ki paj ba bat manga kum nong elam phi ngila ya tre lang mo ban penyo ya ka burom ya ka constituency bat ya ka jai pri te nang ni sikhamat ngin kham ya penduna ka wo da wo dong habakut ngadi tong briu hi mo ngin kham penduna ya ka wo da wo dong nai pe than ba arden uyai kum no uyai penat sadam uyai pen them sadam mo nai skap than ring ini pe ikikam ke babaha namala ring ye wo dong ndon munu bala ban piang ngateng teng asiong te kita ki bakan tho enga kata te kila dei mat ki bri ki bala janai lut imat kim bakala shu phimo kita te tin ma kata ngini punduna la kalong hasno thau la kalong hangno no wara po ka balang ru la dangila abani trei da kar komi trei banum pe than ni ki jing duna banum ye wo daw than la nyok bala sniu plat ka kam kan bai ka jing e bet kan wan ndai la ding le shiu pek kamang hangno bayo daw banwo te ndon ubala abani aj bet warga bible ka thom ta ka sam ka thom ta mo David wong kumno shispa lai pho sam la me ko try me khmi tho uai ubala abani yeng lalu play pek yengi kum ki pri hui ndon wei ubala ban poi beneng anoi pi dai hame don ka jingma don ka jingi mo tenamar kata kadau ngiap su kan utam mangili para beriu ngangan bisar thani ki ngabiang edu kanoil di telada kita ki ki bisar ngar ki biang edu kanoil di lese maka tahu ngini ya nang ni tak mensim rang ba ngini mia ikini ya khlung ngini me pensngau than mo bat ngini trei ya ka ba hakmat ka balong kumnu ban pen klain ya ka jet beriu ka snong ka thau ki long yin ka long sem wanra ka jingirenti wanra ka jingetli kiar na ka ike ka ban ya pat bat kawai ru ngiron kam ban sungtho ba ngi hap ban hikai ga jat bri ga jing ngani thui phi ka jinge ka badon ka jat bri ka wei ni ka jinge ka ni nanga na phi nganai nuksa ka ni ka jing ka deng kali lani ka ta ka block kali ka bangi ong kham ta mangi ngi se mat ha nani na lai kor hadu apo marana ting ka ni na ka jing le jinge hi ngim la ban ap mas ni wi lan na ai wei le tenro lai sao ta hang no kai hang te hala nong krem du kalat banwan sini ukali la yang nang tai wan sawi yang hani di sha lat kali ru hun be di sha be men pan pen tai kata kam ni ke jingbi ke jingi ni dei bandon khendiat ke jing perkhat habang awan ngaku adi sha te po lat nong krem lat parmau ngawan dak kali kal ayang ke kali tai tengan yang lang no ke ju ka site benum blok iki we yang be ang tui la ka sak kawai sakala spring surok di sha be ang te dahon briu pet bet nang te na dukan sha kini ki kambit ke jungi ni hapi kai ngamen ni we khna ngahir kali ngakan het men met ngawan rung sha yeng kadon ka we ke kali uan nang tai ya kren briu be pen me balai ai kren mlai su mangi bania tengah hap her ngong beli phile ni beli pimpen yang tang asai ni hapi kai ka akon ni hapi kai ka kom su thu
nganong ipi ka Sikkim kadai ke jaka ka ba ilintia chi Sikkim ini ibarat ba ibang yam tanggawi ka karibania kadon kariat kam judon ka jing blok kali nama wei lawan nang ni uthe ulai bagane kali lawan hang time like ulai yang no ilin tai kan u ai lat yu ni kadon ka jing buram mar kaliang kam don haga jai beriu khasi ka jing wei bangla shong of string de ban kare abi tayanga ai bakane kandrung hangapi baga minsim ya buram mar kaliang kandon ladang idon ni ke jinge buram mar kaliang kumbalong manta ka nuksa ka ba phi peniang ni ka unit ka buram me ka snong ka buram yitrilang ka itrat ka phu kadi ka buram me ka snong dainam daina te ha ka jinge dei parabri ha ki kam ro kolong kumta ladang ya halinti ngi iya kendu hapo surok kalinti ka bakhim nge buram mar kaliang dade mga baniang ngayeng no mga dade utai baniang yang kal don lupa ka bakum ka ta ka kom perkhat bri kanum don ka deng kalingan ong epi hang ni pa ile bani tur bani kni de dalapo hejan lai sakut epi su we kata ka banga yi baka bangalap kena mar kata kadau hakini kisingi ngan sakot iki police officer ngin saya lum ke jingelang iki nong nya akali kamai ki wei ki kali ban ai ki jikai kunu bangini buram mar kaliang haki surok banginya tang kataru kan weng ya ka deng kali nyo phau adu prapho na ka sispa kisurok jingi kempat dai kita kibada kim hadu kata ta bamla shu bani nujori ki kisurok ini islong kendiat ibanga shu sngoban pasat kenang bangila bani trei ki bon ki kam daga ta kom perkhat ka bai buram mar kaliang ka bangi nyo kor mar kaliang te ubleun kur khu pi baro ka kitbok iki nong song snong baro te pitep ngadang shu job ka skim ngimpat tep ngimpat yo watang ka tulop ngimpat yo nginum patla bani keren ni genu ndai pila tep ya kur kom trekam ka jangan ini trekam dak bajanai nang ni skmat dak bai tep lang dak bai buram lang bangai bangim ko ai ken bangini osngo bandan bong kitu kinong tre ba arden de shu pe teng paman shul tang ba em ngim kwa kam kata ini ai jimut lang lada bakla hang no em pi mat kan ni to ho itu di nong kersan jo pi tang ba imat i kham dunai ni to ni pe kata kar ko me perkhat lang nganget kan dur kan nong nuksa ka ba namar kan nong krem menta kala di ka model mot kala di ka nuksa i ki wei pa baro menta ki ai nuksa hapo maurang keneng don boong te ya simpisa wa note ka bot pat klem tap mes ngo yai ong pat ba nong maurang keneng le itu ba arden ong wa juso bit simbe kampan te temot ni kai ka ba dei klempan den subit le hap subit ya kalau ki khon ge yo ka yap kalau ki khon mo subit le se kata kani kan nong krem model ka bangi ong kala pur keleng baro ki ong manta bat kala airu ya kata ka kubor ya ki bubun ki spa ki bakwa banwan ni connection bagi ong em ka ni kam hap perkhat arsin la rapat ba ulong kumni pisau simbe ka bun mai tam shan besar te bat haba ki pai ba ki sta kum ta ki yo igi nong lampat ki babiang kan komolo mata po assembly ngidon tang sangut ngidon ndai bengi kren kop ngim ndai bengi kren serong ngong blei lo jubab ye jing doai ke janga ngong bu ye ka BBP ha kata ka benta ba nong ke jing singa nya ke jai bro ngampoi perkhat patang sangut ke meli ngidon kadon pa ke jing singa nya ke jai bro jungi meta kadon ke jing singa kadon ke jing sngo im ha ka jai bro ka tangidon tang sangut mudur le ngidon ni mangi sawongut denam dena dan maka kata ublei ulah depan jubab hakapor ke jungu bat unang ye jubab nang ni shikmat lala ui baga download ke jingi kalong ka bakho yakmat jungu kibri kila abanum i ka download ke jingi de ublei uba i ka download jingi ui bangi khoi ka download na kata ngi job kala penlengo ngai ya ka perthai bro koi kita ki start jingkhen election ki fail ke ngim poi perkhat nang nu kami kani ka PPP hamolai kita ki noi kun election kyong tengila trei bro san snem wan nu pra artiu pelut te kadi ke ki kam ka ba phlabu beli pen pau ma ta ka jinget ke jingin ma ta kam nong ka jinget ke balen ai te ngene pen khlan ye ki jing dwai ke jing idang don kam shibon namar ko ong ipi la ya ka jela ji san post nem klem le tikna ye no la de pi pai sho po usam la pi pai sa ka ta reservation policy mentale ka ek inang ni smart ka jiki ka ban ngin hap ban ya mi madan wat la de ban mi madan kalau nggak sengusi bahapo assembly ngemi opor mana bania sai man kani ngini sai ki mat ki babun ba tang 10 minit senun la mo bandai bakam keren suki japne lete tang tu ni la kon noi tai 10 minit pilai menta ber khoi be ilot ya ki mobile kumnung ya sai ngemi yo la adon sibun ki mat ki bangala bu man kani hande amsim la yo la bania sai
kani ka sarkar ka persang ban ker na ki GSI bagi shifting mal bakim don ya kan nia ya kan nongrim ka scam malarek ya nia ya sa ya debate upai baun ilut ya ki jing shisha bro ke naga takadau pinduna daga por ya sa jaga ban bu ka session ka dorbar shipnai bu no tang news ni nele ita news ni la shu knyan jubor ye ke baro tena mar ka takadau ngange ba kumba kalong mentahi ngenang la ban ra igimat ki babon ngenang la ban ditrei ya ke bangim yo la apo assembly ngen hap ban oi pa ba bangin hap ban peni ya ke jing persya ka jing ya ke sarkar jing ngenom la ban shupriang ya ke jing le donbor jong ke sarkar nga ong kamle ngidon ang ni saungot trei pa ba ban ngi ka jai bi godon ban ngi ngatip ya kata ngawan si Jane Hills ki pa ba kyong what khusrai barden ngi don bat phi ngawan men kani ki pai ba kyong piladon kam ban wan ra no upra sini oh ngada sngo ban aingu yu play mo bakata ka jingtawa yau to pra kala longru ka jingker khui ki nong de pra ayo mangani por balong karali ra pra mdon pra su ong lalu lara ru barden tengah ngatip nang ni skmat man la election ka yo pra kan serkai ba ten reng la ong ru ki nong di pra tambo dia sim ka bu kan phi ka dor mo hap so tho lang abang ilai wanra ekani kala to phi kamai phi khlan ke kamai dei pat ban sim kabun ma teng teng sim kabur kam jubha te to ublei un kur khui phi baro ublei sibone nam takani ke jing pen kre ka bakar pang ka jong phi nadong sedong phi la ala pen kan dit sisa nga bangawan hakani ke step ka pemeta ngala ilingo ya kata ka jing pekre ngampoi perkhat la shi thu nga bandon ni jikan ngampoi perkhat ba phi la daya plut por pinstom ublei sibone kani ke jingit ke jong phi ka pen pau mo te kani ka jingit ka pila pan pau nadu bangai le nang kong hadu mata ngaru nganum le ya kanunu mo kaban siu kliang pat ge ge ka basniu ya kata ka jing bha ka jophi ngan persang ban trei ka ba bhatam nam ta jophi nam ta jonga constituency banam ta ka jai ri bro ko blain kur khui phi bro ko blai shibon ko blai sha